Ta ïong bym em shuh. Bam pylleng ba sngew la ngi da bam pylleng. Nta ïa tu pylleng han. Ayo di ma. Ang pha thek tung tu rymbai. Yes ya. Ai jngut. Oi ba. Wan ne ne ndit. To. Ai ba. Oi ba. Wan blai bang. Wan. Ulia pa? Lang me da leit ïew me nang nang. Nang da leit ïew. Ta da me nang ta pat leit ïew me mynta. Leit, that ang that me that ang ta. That ulia pa? Da me leit mynta that u tong rymbai bad. Oh, suji bad u piat ban ïa dih sha la siap symblei. Ani pa tip ïa tong rymbai tip hasor tip ka ïa ong ria tip. Me te me. Ki nang sar de ïa tong rymbai de ong da tong tok te me. Oh, tong tok mu pa. Da ka me tip pa me pan tong tok. Ong ai da ong wait tu deu. Ïa u piat pat pa hasor ïa ong ria tip mo. Ïa u piat sha ïa ong kumno te u sha leh ki nang sar. Ane ki ong kumno te u leh ïa u bam ju leh shuh. Ym tip shuh ki nang sar ki ong da u ïa. Te me nang nang da sper dak. Nang. Te me ra leh mynta te me. Te me nang ban pan ki ka nang sar te. Shu sper dak te me. Oh, ta ta pa. Tu shu sper dak. Te te me nang ang. Nang pa. To mat pyrshang mynta. Te te te. To pa to. PET pes. Mynta ka. Ada mat ang me sa shisien. PET pes. Oh, ka dei kata kan me. Me dam nang sa sa ïew sa sper beit. Kumta beit. Pa ni kena ngamo. Ta. Opa. Oi. Ka la klet kawei. Te ïa u suji ïa ong duia pa. Ïa u suji ki nang sar ki ong da ong bam Jisu me. To pa to. Kali. To. Sa ong mynta. To pa to. Ane tu khon kata li ïa bom kata bom wan. Ne da kpoh ba ka la thngan. Nang ap ïa te tung tok bom wan ra ra soi. Ne u khon li kata bom wan. Mele ka ba leh ni tip. Nga ong nang leh ïa u ong nang. Ayo di ma. Ani da duh mynnin ïa me mon ïung haduh mynta te. Ani. Ka jngot nga ngan da lei ai shayar no. Ka jngot nga ngan da lei ai shayar no. Em em tu suar ti ïung ti. Sar em ïung. Oh, long balei. Nga mut bor man ai shayar. Briew long pynjynjar nga da khiah ruh. Me mut leh kumno? Nga mut ban wan ai phayar. Phayar? Oi, sar ïa na ïung. Ka phayar? Ha. Phayar. Ka li u sar. Ap da ong u sar mo. Briew ka ïam man. Sir. Balei? Donkam briew. Mano? Ngam tip sir, u lam. Oh, te phi wan hangne. Sir. Balei? Khun nga phah leit ïew, ym wan shuh, nga ong phah phayar ïa phi. Eh, shong shong, eh, shong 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 tu. Leh kumno te sir? Phi ong kumno ba? U leit ïew khun ym wan shuh, u la jah. Nga mut ban phah phayar ïa phi. Naduh mynno u jah tu khun jong phi? Naduh mynnin. Mynnin. Oh. Oh, te. Phi mut ban ong kumno, phi ong kumno mynta? Nga ong ban phah phayar. Phi ong phah phayar. Oh. Phayar kumno phi mut? Phayar ne. Ïa ne. Phi mut kumno? Phi phah phayar. Kumno phi ong phah phayar? Oh, phi mut ban ong ba, phi mut ban ai FIR? Oh, kata kata trai. Oh. Oh, te. Phi ong jah duh mynnin dei? Oh. Oh. Eh, sir. Phi ong ban leh kata ka FIR ne ka phayar ne? Ka FIR. Te ngan leh kumno nga? Phi ai mai ra kon liam ïa nga. Em ba kata ka FIR kam dei kaba ong ba phi wan ban shim gun ne. Hynrei ka FIR ka dei kaba phi hap ba phin aiti ïa ngi kein ba ngin wad. Te u khun jong phi u kyrteng kumno mo? Kyrteng u Jngut. Kyrteng Jngut. Te ka jait pat? Ka jait Thui Thui. Jait Thui. Jait Thui Thui. Jait Thui Thui. Jngut Thui Thui. Jngut Thui Thui. Te ka shnong? Shnong na Brimau. Na Brimau. Oh. Te hap ai lang ka kyrteng jong phi ruh, kyrteng kumno? Kyrteng jong nga. Hooid. Bathnam. Kumno? Bathnam. Bathnam. Oh. Te ka jait jong phi pat? Ka jait nga jait Shait Shait. Jait? Shait Shait. Thnam Shait Shait. Oh. Te mynta ba phi hap ba Phi hap ba phin sign hangne mo. Te ka mut da la sign la ïoh bat suloi. Em ba, kam dei ba phi sign phin ïoh suloi. Lada phi sign ka dei ka sakhi ka jong phi kein ba phi wan ai FIR ïa ngi. Hangta, hangta. Sign hangto mo. Shem. Nga ngam nang te da u nga shu kumte. Ïa. Te shim. Ta ga sian tu sa sian mo. Ta. La long. La long. Te. Te ba. Te ha katu ka sngi ba u khun jong phi u mih na ïing ban leit ta sha ïew. Phi ïohi ba u phong sopti rong aïu mo? Ka sopti rong ai masu. Phi ong ka sopti rong ai masi ba? Oh. Te ka sopti rong ai masi. Te ba ka ai masi kaba dang shu eit ne kaba la tyrkhong mo?